une u ba shah pynïap. Te u don ki khun, ki khun ba dang rit te dang 3 bnai. Te kmie ruh la khlad, pa ruh la khlad. Te dei tang ma u hi ban basai ka ïing ka sem, te ngi buh ka jingkyrpad ka na ka liang ka sorkar ba kan leh ei ei halor kane ka kam. Ka jingshah set ïap jong Bah Running Nongkynrih ha ki shipai BSF ka la wanrah ka jingïam briew ha ka shnong Jallenteng kaba hap hapoh ka shnong Nongkynrih. Katkum ka jingïathuh jong u rangbah shnong jong ka shnong Jallenteng la ïathuh ba Bah Running Nongkynrih u wan na ka ïing ka sem kaba duk namar u dei u khun swet, u peit ïa ka jong ki para bad u don ruh i khun iba dang rit iba dang 3 bnai. U ong ba kane ka jingleh jong ki BSF ka long kaba ym lah pdiang satia namar lada don ba kane ka jingbakla ha u briew la dei ban shu kem ïa u, ym dei haduh ban set ïap syndon ïa u. Na ka dong Jallenteng hapoh ka Nongkynrih, te kaba dei ruh ha ka Sohra constituency. Te ngi shu ïoh jingtip te ngi la dap da ka jingsngewsih kaba khraw hi kat u nongshong shnong jong ka shnong Lajong shah pynïap. La long ba shah pynïap dusmon hi. Te jingshisha, ha ka jingshisha lada don kano kano ka jingbakla ne ka jingleh tam, te ïa kino kino ki kam kiba u leh, la dei la long da kita ki nongpahara kiba dei ban pahara ïa kane ka thaiñ sha kane ka dong Mawshun, ki dei ban bat ban kem kan. Kum ïa kita kiba la leh bakla, ym dei ban ong ban shu bat pat ïa ka, la long ban shu bat ïa ka aiñ ha kti Lajong te kam ïahap ban ong ban kat ban set pynïap hi kat ïa u briew, kat ïa ka mynsiem briew hi ban ong ban pynïap te la dei ka, la long la dei kaba bakla hi. Te nga sngew toi ha ka jingshisha ki la dei ban tohkit kin lada leh bakla kumno kem kin. Te ym dei ban ong ban shu pynïap te ban la long ba pynïap dusmon hi te. Te ngi na ka liang jong ka shnong, jong ka shnong Jallenteng, jong ka na hapoh ka Nongkynrih kaba hap ka Nongkynrih Pyllun. Te ngi pynrem kane ka jingpynïap dusmon jong kine ki bor ba dei pahara sha kane ka thaiñ Mawshun. Te kum na ka liang jong ka shnong ngi phah ka khubor ruh sha ka sorkar kaba dei peit ïa ka tnat la long ïa ka home. Te ba kan peit kin, ba kan peit bha kin ïa kum ïa kine ki jingjia kin ym jia shuh hadien habud. Te ngi katkum ka jingïoh jingtip lei na kiba ha ïing ba la long une u ba shah pynïap. Te u don ki khun, ki khun ba dang rit te dang 3 bnai. Te kmie ruh la khlad, pa ruh la khlad. Te dei tang ma u hi ban basai ka ïing ka sem, te ngi buh ka jingkyrpad ka na ka liang ka sorkar ba kan leh ei ei halor kane ka kam. Te khamtam ïa kine kiba la don kti ban pynïap kat ïa ka mynsiem briew te ki dei ban shim action kin. Dei ban shu pyllait free, te pyllait free te ka mut uno uno ruh tang shu ïa don daw ban uno ka mut un shu shim beit ïa ka jingim briew. Te nga sngew ba dei ka ha kata ka rukom hi ba nga phah ka khubor sha ka sorkar ba ki dei ban shim khia kin halor ba kane ka kam. Te namar ba lada shu ïeh lahan da shu pyllait free beit kan long ka jingma ka jingmynsaw hi ïa kane ka dong ka thaiñ jong ngi hi baroh kawei. Te ki nongleit nongwan ka mut uno uno ba don mynsiem ba don jingmut ban shun ïa uno uno ka mut un shu pynïap pathar beit. Te kum kane ka, kum ïa kine ki kam pat ngim kwah kin ban jia kane.